Ha ka Henry tri kupna rempang arajar arpulai shisni shwaban kut kejing thep kerteng ka office SDO Civil Subdivision kaladap smam beki nongkersan jongki kirtong ban senran ki kirtong jongki kejing thep kerteng benta banyak airing sek election MLA arajar arpulai hagani kejing thep kerteng lawan nengkong edo MLA kathanya ma lakmen rembui kertong ki United Democratic Party u MLA barim ubat thep kerteng udai uma Stephenson Mukim ubanya airing na National People's Party Uwai pat ukurtong udai u alban ke gashinga ulawan ban thep kerteng banyak kon naga seng Trinamool Congress. I, Lakman Rumboy, having been nominated as a candidate to fill the seat in challenge of Assembly, do swear in the name of God that I will bear true faith and allegiance to the Constitution of India as by law established, and that I will uphold the sovereignty and dignity of India. Jing im ki yong ki bro to ka jing lai luti I wan yo biang ne to de dapura da kam ki bro chipun ki jing em kam ne ko vi ka por chi vi ka por ha ki ni ki san snem ki de lai man ki san snem ki jing kar kho ya ka constituency ki yong I ka jing kar kho yo paj ba re kam nong mi khmat kam ong to ka jing lai luti I wa biang ne nang pen biang chu chu I wa dang rap biang unang pembiang kete to ka jing angnut kyong I to ka kam unang mikmat kete to ka jing angnut yung gipaj ba knang wa ka roy ka par yo man ka sulsa kibro ye ko yero hanrai ka wan ko kam ka le phi na do man sen ka wan ka kam ka le phi yung jiman toy pai ba ka jing ka kho wan ka no blai ki paj ba ye ku e jing yero ye ka jing ka no hanrai blai hi wa yu o eu the ku jing ka kho ha jing la lu ti yang nga hadok kini kisngi man ko dap jing ka khoแต่กิปัจบะกิได้อยู่กิปัจบะอย่าต่อภาคอีว่าไงอยู่ไล่ชรุนิมตาก็อินลังกษัตริto swear in the name of God that I will bear true faith and allegiance to the Constitution of India as by law established, and that I will put the sovereignty and integrity of India. Baik baik di kuasa pembaik guru to opening yang satu kuat Lakman Rumboy manu kongres waktu presiden yang kewajiban janji kongres hadirin last lagi trip kado juga kongres lalu UDP kampanye Al-Parti saya tahu dan ini man confident ini parti juga kongres kam but kongres kaman gua man kompon hunyu pak jadi kita peman yang ngawin jadi but dari tulilang di MDC XMLA waktu apa kan konsensus yang ibu yo kia em ke luti yo po yo ngaman kate po konsen bon na pai chu ti skin na hape per na pai chu education na mo lihia literacy dong amrem na lihia ron fi ha item 5 sport la yo tang duna mo tourism ko em kam ha hagni ke dong chno yo mo orang yang berai em kam pungku tourism yo man ga wini kilat wi kam exam
Cibun health sector le UMKM Cibun UMP di UMKM apa konsensi dangbon juga jing dua le yo pun kuy ni konsensi umi ayo. God. Been nominated as a candidate to fill a seat in the Meghalaya Legislative Assembly, do swear in the name of God, solemnly affirm that I will bear true faith and allegiance to the Constitution of India as by law established, and that I will uphold the sovereignty and integrity of India. Kadau kabakongsan kabala pelong yang wan hakane ka Lampung banya airang hakane ka election sya ka dorbar thau ain jong ka jala jongi honus nem arjar pulai hakane ka constituency jongi ka 7 amare tamar katkum gi jing i jonga ba nginde bansa aju ka politics ne ka sain perthai kadai ban kala namar pumbalong menta ngai ba kini ki parlo ibadon kaju kajing mo ke iya haga ka style barim katkum kajing yai lenti jonga hagane ka election arjar arpulai ngalalap ki babun ki kur ki kha hasau dong jong ke constituency ki hun ban thia yap ha ka jing thia namar ba kim kot ban pha sumar ha ki hospital ibarem dor te katkum ge jing i jonga kalong ba kini ki parlok ki bala sensar teng ki kianya ka stal barim kilong tang kita kinong samkran but ban ai kam kontrak yo we na armut kibriu ha ko we kasnong kabadon riu nyos papod ngapat ngaong ya kinong thebut jongga amlarem constituency ba ngamla ban yarap ya phi namar kumbalong menta baru ubriu expect ban yarap pisayo ondala job ban yarap gran yu ban ai tin ban ai pai ban ai sieng denga katangam kula lek e ke banga kular ngan wat kilat kilenti kumno ngin pendon kam ya kini ki ke jing ais ngo bha jong kamariang ban convert ya ka kumno ki briu jongi kin yo kam yo jam ban penbiang ya ka tre habaro kisnong gibadon hapo ko constituency we ba kisnong kilayo ya ka baro gini kilum kibafi imenta kinjerngam we ba kilum kila jerngam kamot kinri ya kiblang gimasi kinri ya kisiar kinri ya kisniang kabar lengba kita ki primary product te ki khna ki balanang astan ki khna ki bamnang bam start kinyo ban use ya ke jing sampang jong ki ban yang halaki jong ki